Keyboard penyait ke School Ba North Eastern Hill University Nehu kila rai bantau dak inquiry committee na kebentawan penlong ke jing tokit halor ke jing syak thombor jong Profesor Dr. Alok Singh hapo ke office trekam jong u ke balaja haka arpusau trik yayong. Nagaliang ke Vice Chancellor in charge ke Profesor SM Sungo obat keyboard penyait ke University ke penremjur halor kino ki kam thombor ha pelau jong ke University ong unehu pro u Dr. Davidson pengurup haka kerwo. Lawan rak sya ke jing tip jong keyboard penyait ba uno hikai jong ke School Ba ula syak thombor haki kato kat ne kiri urunar. Une ulanon ula dep ru ban mudoi da ke ejahar hapo mau kenrok police outpost. Halor kene ke jingja mentah kene ke kam kaladon hakti jong ki pulen bat ke jing tokir kalaya syakmat ula benram. U Dr. Davidson upen tip baka university kan satung ru ya ke inquiry committee kaban kemi halor kene ke pang. Ngila kentu ya ki dekat jong ke School Ba kentup ya ki samla puli bakin sngobha ban penek pensa ya ke jinglong babha jong ke School Ba ula ong. Nalor kata ki bor penyat kila kula ru ba ke jingsngan jong ki nohikai ki nong trei bat ki samla puli kadai ke bakong santam na kebenta ki bor penyat jong ke School Ba. University ka assure ya ki nohikai bat ya ki khna punjo wa security jong ki khna kadai ka bakong san. But ni termen ru bakong kini kejingja kanong jashu ha university ni dan hi security hindai ebong kini kejingja nginum ngimtip am kan jashu no ngimtip ha man ki jaka man ki kamera ngim la ban phai ki security kat kum kejing ong jong mi unong hikai u ong ha ka shti jong uru ba kejingja ka ja ha ka office jong u the office jong u ngim la ban I security personally te tangi getahi ni la ban ong ba ni kwa hi ba kinong hikai bat ki na inyo akan security bat ni dan ki security staff ki pedi ki persyak bandungja dan jingja sometimes kajahi tingin lali